Uhaban job Richmond Marbanyang Khatsan Snem Karta, Ubapuli Harama Krishna Mission School, Sohra, Ula Ban Mare R. Khendai Puway Second, Ban Penpraya ka rekod International Global Benchmark Kabalong Lai Second. Uhaban job ula penpau ya kani ka jing tibit ka jong u hadin ba ulala ban pendep ya ka wei ka thong tang haka R. Khendai Puway Second. Haka jing Yakob Mare ka ba R. metre ka bala penpraya ka rekod the International Global Benchmark kabalong lai second. Uhaban job ula yo kalat ban penpau ya kata kasab hadin ba ula lej ban ya shim benta ha kawat ka baar jongka talent identification program ne ka jingiit ya kasab ya lekai kabala penlong da ka Meghalaya State Olympic Association ya kabala yarap ban karshan ya ka da katena Directorate of Sport and Youth Affairs jongka Sarkar Jilla. Ya kani ka program la pelong ha ka khatnyu tarik ulber arphulai ha kani ka jingai hikai ka badon hasora East Khasi Hills District. Hadu lai spa ngut ki khynnah hakarta ka ba shipau hadu khat prasnem ki lawan banya shimbenta bala bishar punya yaki dakakan hun H10 hapo ka jingpej uyan Campbell na Australia.